Kanika mas Bakhuid in Duai nakapenta da kawan suat kar. Bila bentuk baik ke exam matrik sedang terkesini. Nakapenta kaman sim jong Iwan Borlang Mosor banyak jing jatai pemjukut. Nakapenta kajing kesem jong Ibok Starwell Marbo. Nakapenta kajing sub jusan joki jing sub tu jemut jengki berjuman bahaman met kajing kesem. Nomor lai spa lai pusah. Lai spa lai pusah. Nyngkong Nyngkong krena utrai van ai la kangu la kadem badua you play try can radu nonggu Kekertengupa badukun badumen sim Bakhuid. Amen. Kajinge jung try jung you Jesus Christ. Bakajinge jung blay. Lembel kajing saluk jung men sim Bakhuid. Kindon ringat bat pi baro. Ringat bat piru. Ko himen ko para. Togin kuberbangi longkinang pop. Nang ban lok kebelakre balayam yak jingmaya Bakhuid. Ngapla, haublay borbaro, badhabi ko yaman ko para, banalek por sibune, nagajing nagikam, bergajing leklet, dagajing le pelajunga, dagajing le pelajunga, dagajing le pelaj bakrajunga, namar kata nakarpalia kamaria Bakhuid, kabayasa katesoti, yak bakringguid, rabi ko yaman ko para. Banduana kabinda junga, how tribe lay jungi. Ublay badan bod baro nisneyangi, vadiandalama piaki pop jungi, unyalam yangi shaka jingim bamjukut. Amen. Triken rad go blay, isneyangi. Triken rad go blay, isneyangi. Tongin yaduai, ngi kirpad ko try, tori to sumar yakayin kasem jongme, da kajingid bemjukla, ba da kaba shanyatili, tang ha kajingrumen yakajingye ibneng, yan ai jakari yakabarabor kapoka jingida jongme, dau try jongi u Jesus Christ, ukun jongme, ubayim basin sharangad bodme, ha kajingalong kawe jungumen sim Bakhuid, ublay jinom la jinom. Amen. Kajing pule na kitab Genesis. Kalnong ka Nyngkong dukot iwe hadu kat kendai. Ha ka pasdang ublay ulatau ya ka beneng bar ka kendeu kalalong klemdur bat kaba suda. Bar ka jingdum kalatap
Kalau ia kadurau pa, bat umensim ublei ulaki halor kasla jong ki Bat ublei ula ong, tolong ka jingshai, bar ka jingshai kala long. Ula ublei ula yui, ba ka jingshai kala long ka babha. Kumta ublei ula penyaklat ya ka jingshai na ka jingdum. Ublei ula khot ya ka jingshai ka sngi, bat ya ka jingdum ula khot kamit. Kumta la wan ka premit, bala bud ka step. Chi sngi, bat ublei ula ong, tolong ka sahid beneng, hapdeng ki bat kan penyaklat ya ki na ki Kumta ublei ula tau ya ka sahid beneng. Bala penyaklat ya ki ki bala don, hapo ka sahid beneng. Bala ki sala ki bahalor ka sahid beneng. Te kala long kumta, ublei ula khot beneng ya ka sahid beneng. Kumta la wan ka premit, bala bud sa ka step, haka sngi ka paar. Bala ublei ula ong, to ki hakrum ki beneng, kin yalum lang si caka, batapan pau karengkeu, te kala long kumta. Ublei ula khot ya kata karengkeu ka kendeu. Bat ya ki ki bala yalum lang ula khot ka dureu. Bat ublei ula yui bakala long ka babha. Ublei ula ong, to ka kendeu, kan penmi ke jingthong, ki kenjading ki penmi sembai, ba ki ding so ki penmi ki so, ki don sembai. Hala ki jaj ka jaj, haka kendeu. Te kala long kumta, ka kendeu kala penmi ke jingthong, ki kenjading ki penmi sembai. Kat kum la ka jaj, ba ki ding so ki don usembai. Hala ki jaj ka jaj, bat ublei ula yui bala long ka babha. Kumta kala wan ka premit, bat kala bud sa ka step, haka sngi ka balai. Bat ublei ula ong, to kin don ki jingshai haka sahid ki beneng. Ki penyaklat ya ki sngi na kamit. Bat kin ai ya ki kalong ka jingkedeu ya ka ayong. Ya ki sngi bat ki snem. Bat ai kin long ka jingshai ha sahid beneng. Bat ka tingshan halor ka kendeu. Te kala long kumta. Bat ublei ula tau ya ki artli ka jingshai ki bakrau. Ka jingshai ka bakrau ban sinsyar men sngi. Ka jingshai ka ba menrit ban sinsyar men mit. Ula tau pat sai ki klur. Bat ublei ula bu ya ki haka sahid beneng, bat ka jingshai ya ka kendeu. Ban kan sinsyar halor ki sngi, bat halor ka mit. Bat penyaklat ya ka jingshai na ka jingdum. Te ublei ula ka long ka babha. Kumta la wan ka premit, bat bud ka step, ka sngi ka basaw. Ka ketin jong utrai. Isongo ia ublei. Sam chispa saw nomor nyuspa kendai pusau. Nyuspa kendai pusau. Pamen sim jong me ku try, bentemaya ka berte. When sim jong agar ku yu try kan radu play background. Me ku try da kabur simbat kaburan. Me kum jing shai ku try me priang ki breng kum kaying jan. Ying shong jong me bu halor ki kabne. Pamen sim jong me ku try. Bentemaya kaberte. Kali jong me kil o me yada lo tap nyang kaler. Kinong lam tin jong me kilar bading ba me. Me sing nong rim ya kaberte ban skam junom junom. Me tap ya kada kidur ya lakum janku. Pamen sim jong me ku try. Bentemaya kaberte. Me tau ki umpo liu ki bakar soya po ki te.
ngau tiang ya la karwai Amen sim jong me ko try Benjamaya kaperte Hallelujah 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 Ngalong ka jing shai jing ka prate yong utrai Uno no babu dienga unyo ya ka jing shai jong ka jing Hallelujah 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 Utrai undon ringat barpi. Ringat bat piro Kajing pule nak gospel Bakhuid katkum umarkus. Ame kutrai Ha kataka por haba ujisu baki sinran jungu kila Lait-ïa shiliang ka duriyaw kila hiyar has ganasrat kila te ya kaling haro duriyaw te haba kila hiyar na kaliyeng ki paidba kila yatu yau shisidon but kila Lait kirke kileng sodong katakatain Berkilas dang banwanra ya ki bapang ha kijintia kar shakachaka baki iosnyu ba udon. Kat shaba uleit ha ki nongrit ki nongba ne ki nongkendong kila pentia ya ki bapang ha ki jakab di iu. Baat kila kirpad yau ban shaba kin kata wa watang ya kesernai jonga jengub jongu. Bad kata ya kibala kata ya ka la penkoid. Ka gospel jeng mutrai. Kachinero yame ko Chris My dear brothers and sisters in Christ, Kawan men ko parajunga how try Jesu Chris today practically everyone holds a smartphone. Manta jan man la iwe pe iwe idon ki mobile ko mangi ong ki smartphone Now with the mobile phones we can text to someone, we can make phone calls, we can do video calls and video conferences. Pada kini ki smartphone ngila aban ya pa message ngila aban phone ngila aban ya phone lang ba ka jing pun kam da ka video ru So a number of things can be done with the help of a mobile. Dia buan ki ba ngila aban le long ba jong ka mobile There is an interesting feature in every smartphone. Udon ka wei ka jing punon kam ka ba ya dei ka ba kam kerpang jan man la ka wei ka smartphone Every mobile can be used to create a hotspot to which all other devices can be connected to internet. But man la kini ki iwe ini ki smartphone la punon kam ya ka hotspot but lang ba jong kata ngila aban ai internet ya ki wei ru Now sometimes when there is no internet here, you may have seen Sir Marshall connecting the internet from his mobile using it as a hotspot. pada kum hang ni ru abangi ai ya kini ki program na ki mass online abam don ka internet na BSNL ngi chai punon kam da ka hotspot ke ba ai lang ba jong ka mobile Now in the gospel that we have just listened to, we see Jesus becoming a hotspot, Jesus becoming a healing spot for people. pada ka gospel mata ke Sngi ngi yo Jesu balong u hotspot uta u pedeng pa lungwiar ya ulong utlong jong ka jing koj Using the power of God, Jesus becomes a healing spot wherever he went. longba ka bor ke jong ublei u Jesu ulalong u jaka na lene na uba yo ya ka jing pun koj Jesus had just finished two important miracles. u Jesu ladang sudep le ya arteli ki kam phala ki puton kam
Jesus fed 5,000 and more people with just 5 loaves and 2 fish. Ulap saya ki san hajar ngutam ki briu tang longba jong san tli ki pu but artli ki dokha. And then Jesus walked on water. Nang ta i ba au Jisu layat ha slaum. Now we see Jesus and his disciples moving in a boat to a place called Gennesaret. Rang mentang i u Jisu kal ki senran ju ki dang lek cha kawe longba ja kwe kapung chana ha Gennesaret. Gennesaret is a place where there is mixture of both Jews and Gentiles. Pada hang ne tan Gennesaret ki briu ki badon ki pasa hang ta ki don khle ki balong gentil but ki balong Jew. As Jesus reached this place, people recognized him immediately and they came to Jesus with all the sick people there. Kaba u Jisu lapoi hang ta ki la itu ya u but ki la ya wanra ya bar khoi ki briu ki papang ki pasitam. They knew that Jesus is a healer, so they bring him all the people who are sick in this region. Ki la tip ba u Jisu udai unong penkia te kumta ki la wanra ya kitu ki ba pang ki pasitam sha u. They even touched his cloak, believing that even a mere touch can heal them. Ki la kta wa de ki jan phong ki jong uru nomar takaba ki nget ba takaba kta ki jan phong jong uru kin sayo jingkat. So the point is this, wherever Jesus goes, he becomes a healing spot and people are healed. Te kene kapun iba haman laba u Jisu u let u kelalong u tolong jong ke jingkat but na yo jingkat ru haba u Jisu don but u ai jingkat ya kibriu. Where are the healing spots today? Hangno hakini ki Sngi ki por ki don ki jaka ban yo ya ki jingkat. Which are the places we go to receive healing? Hakino ki jaka ki ba ni let kenang bengidup yo ya ka jingkat jingkia. Today we go to hospitals, we go to clinics, we go to wellness centers, we go to retreat centers, and we go to spas. But hakini ki por ki Sngi abang don kam ya ki jingpun kot ngilet sa ki hospital ngilet sa ki dukan ai dawai jong ki doktor ngilet sa ki jaka sumar da kapa syukem ngilet sa ki retreat center but hakini kino ki jaka pengisiam badon ke jing ai ki jingkot jingkhia ngialet sa kita ki jaka. In all these places we may receive healing of the body and mind to some extent. Para bun kini ki jaka ngila aban yo ya ki jingpun kot penkhia ha ki jimut perkhat dan ha kamet ka phatru katto katne. But to experience the healing of the whole person, we need to go to Jesus. Hari bangidup yo ya ki jingkot jingkhia jong breu pura ngidon kam ya u Jisu. Only at this healing spot of Jesus we can receive complete healing of the body, mind and soul. Tang leng ba ka jaka badon ke jing pun kot pin khia jong u Jisu badon u Jisu hang tangila aban yo ya ke jing kot jing khia pura men same but metru. This healing spot is available to us today. Kini ke jaka aban yo jing kot jing khia ka don na padeng jungi na ka bantai jungi. It is the Holy Eucharist. This is where we can receive healing of the whole person. Pagkadai kayu Eucharist Bakhuid nakaba ngila ban yo ya ka jing kot jing khia pura men same but met. Holy Eucharist is the cloak of Jesus. Ka Eucharist Bakhuid kadai kata ka jan kup jong Jisu. Just as people of Jesus' time were able to touch his cloak, today we are able to touch the cloak of Jesus when we receive him in the Holy Eucharist. Thikumba ha ki por jong Jisu mandai ki breu ki la kta e ki jan phong jong Jisu ba kle jing kot ngiru manta longba jong ka Eucharist Bakhuid ka balong thikum ka jan kup jan phong jong Jisu haba ngi le cha Eucharist ngi la ban yo kta bat ban yo jing kot. When we receive the Holy Eucharist with such a faith, this becomes a healing remedy for us. Haba ngi pidiang ya ka Eucharist Bakhuid da ka jing jiliu jong ka jinget kene ka ba dei ka tolong jong ka jing yo jing kot yangi. So in this Holy Eucharist, let's make an effort to connect ourselves to this hotspot, to this healing spot, so that we can remain healed by Jesus as we go along. Dia lungba jong kene ka Eucharist
tong ilong kiba don connection bat keneka Holy Eucharist Bakhuid kanang ba long ba jongka ila abanyo ya kijing kot jingkia ba ni don kam Nganged how blay babadan bor baro unang tag bunan baka kindio but how Jesus Christ kun mabarway jungu utray jungi yabla punaun sim Bakhuid yabla ka na kamariat sorti bula shalaben habu undur displatos la samrapna yau wala yau wala hiya shagibaya agis gibalai la gibaya Ulaki Shabne, Tawon Padun Bishar, Giba Imber Gibayam, Nangi Aman Sim Bakhuid, Hagawalan Catholic Bakhuid, Reginis Law Kirinkuid, Agaching Mabiki Pop, Agaching Part Kato, but Agaching Imbom Chukut. Amen. Laispa, Hundriw. Iai nguya me ko trai nong tao Kamar ka jing spoon ka chong me Bila yo ku ban sa ken la Kada jong ka ngo jong ka dem ya me Duwai ko para baka jingnya jonga bajong phi kan long ba priang hun hau blay upa badan bor baro to try pedeng ting knyar dikti jongpi nakamta ka jing ro ka bro ma kerteng jongu ka jing mentoy yangi pada kapalang buku jongu baro kowe ni wan ra shakadwan jong me ko try ya kine ki janai da ki ba ngi shakriya me kadba me priang ya ki ha ka jingsbun jong me to pen long yaki ka sacrament jonga jung sispa yangi dau Christ try jongi amen putra yundon ringad bat phi ringkabat phiro to kindu yalaki donot you can tell yaki shall try to gnya aingu yau try blay jongi ka song hok wat kate da shisha kalong ka bashok baka bade kai deiti jongi baka jing penim yangi haman la kapor baka juga banaingu yame ko paba kuitam Lengba ukun bayid e jongme u Jesus Christ kaktin jongme da ubamla to ya ke baro ya ubamla pashangi kup unong penim bad unong sispa ubalalong do da min simba kuid bad ya ubala ka nakat soti kadbang udang pendabya kamon jongme bad penyo hami ya upai bakuid ula piala kakti haba ula shashitom neng baun batang no yaki saite sait kum janga jingya bagun pen bao yakabor janga jingmi pat te damar katar ngad baki angel bakiringku it baro ngi pen bana yakaborom jongme kadbakawe kaksur ngi ong Bakhuid try Bakhuid you play keeper Bang but birthday Sana shadro, rayo sana glembo, rayo sana you play juno, yaro you tabawan, I got
sana shadro Rayo sana kampo Rayo sana yuble juno Dashisha melong Bakhuid ko try kate me junga jinguid baro Namar katang ekar padya me to pen koid pen gandang yakne ke jintar wajangi da gaba yaw men sim jang me kumga umjer khalor jangi bakin kala long yangi kamed bakas nam jang try jangi uji sukris ha kapor baladino yawu udala kamons ngoba ula priyang yakajing shashitom ula shim yawpu ba dakaba aingu yame ula kidia yawu bad ula ai halaki sinran uong to shim batabam na kane pi baro namar kane kalonga met janga ya kaba naiti na kabinda jongpi ha kajuka rukom yendala yabam ula shim yaka kuri ba dakaba aingu biang yame ula ai yak halaki sinran uong Toshim batudina kane pi baro namar kane kalonga kuri jangas nam janga janga dudang batamai bat bam jukut yakaba en penbi nakabinda jongpi bad nakabinda ki babun nakabinda ka jingmap yakipo tole yakane ben ken mau yang Kajing maya jungga jingei Kata sin bangi bam yune uku Bangi dinakane kapuri Nipenda kajing yap chung biko try Tadadu Namar kata ngi ke bapen mendaya kajingya bakajimi pa jung ngi terwa hame ko try ya upu junga jingim badyaka kuri junga jingbenim ngi da aingu aidam namar mela niyangi ki badbanya hakmat jung me badban shakri yame dakabas ngirid ngi kirpa yame ba ngi ki ba yobinda hakamat bakas namu kris ngin lo kapila kapnya telikave dawen simba koid to kan mau ko traya kabalang jongme kabalang friang hasitla kaparte bato penjunai haka jingid ringar bat u Francis upaba ko jongi u bilbat maben u bishop jongi bat baro kilingdo to kan mau lemru yakimen ki para shanrang bat kindei kibala yoti yada ka bakrmen yakajimi pad Badia baro ki balaklat no hakajing isne jangme to priyang yaki shakajing shakakmat jangme to isne yangi baro ngi kirpa diame baringat baka maria te soti Bakhuid kakmi jangublei u Joseph Bakhuid u korin jangka ki apostol Bakhuid bad baro kyoringuid ki bala pangsne ba yame pateng la pateng ngin logi baban yobindalem ha kajingim bamjukut Babangin yaro bad pendon berom yame dau kun jangme uji sukris dau lembadu badhau kallo game yuble yupa badan bor haka jingelon kabe jangmen simbaku Barok burom bakajingero junom la juno. Amen. Kumbala hukum yangi daw nong penim, bad kumbala hikayangi dagakdim ble ngino deban ong. Kapa jungi ba beneng kalok bakul kerteng jungi kanwan kahima jungi kalok kumon jungi hakakindi kumba beneng. To ayang iminda ka simam jungi kepala Sngi
Patuma Mingi Gadar Jungi Kumbang Rema Bless New Udulam Yangi Shakajin Ben Shoy Henry Dulajangi Nakabas New Topelai Yangi Nigerpad Kotrai Nakajins Nibaro Haka Jingsbun Jungme Tuai Jingsu Jing Sign Hakisni Jungi Dangba Dagajingraka Jingsne Jungme Nin Light Barabo Nakapob Bangin Yo Jingada Naki Jingjanjar Baro Katmagdang Milindi Yaka Jingerman Bakhuid Bagajingwan Pad Jung Nung Benim Jungi U Jesus Christ Namar Kajungme Kalong Kaima Kajungme Kabor Kaburam Junam Lai Junam Katrai Jesus Christ me belong Haki Apostol Jungme Ka Jingsuk Nga Ye Happy Ka Jingsu Junga Nga I Happy But paid Yaki Pop Jungi Henry Yaka Jingaid Junga Balang Jungme Udhaka Jingsbun Jungme To I Haka Yaka Jingsuk Buka Jingya Telikawe Katkum Kamon Jungme Mame Ubaim Bad Ubasin Shar Jinom La Jinom Amen Kajingsuk Try Kandan Barabol Ringat Batpi Ringka Bat Piru Togin Yatruba Yaka Daka Jingsuk Ibe Ha Ibe Pat O Kun Lang Bro Jung Blaze Me Baki Noki Pop Kaperte Usil Sene Yangi O Kun Lang Bro Jung Blaze Me Baki Noki Pop Kaperte Hak mi ukun lang broad jung blay Hak mi bakit no yaki pop jung perte Sukito yaki balakot Shaka jingawai jung ukun lang broad Bukan rat ngam long mai song hok wa man rung po ka ying junga re shu ong tan ka ti ke man sim junga ka sakya hi Arspa arpunyo Jing him jing in me ai Namar jonga Bagangam la kutrai Kanda terwa Maka jing
Kajing duwai snem jubilee. Kopa uba beneng. Duwai magajing ba Mina ai hangi. Agun jome u Jesu Christ. Uhenmen jungi. Batma keteliding. Jong kejing isbun. Kan kliang ikirolo jungi. Daun sim akui. Kan kersiu biang hangi. Ya kejing kermen balakerku. Naga bata kejingwan jong kahima jome. Tuai bakajing jome. Kan penggeladur yangi. Shakinong Lord lengka from Jushong Tide. Ban bedi kesumbai jong ke gospel. Tuai begitu kesumbai kin penggeladur. Na syapwa ya kejaj benriu. Bagi aku percaya mari yang borok kuai. Aku kecing kemilanti batikna. Ya kebeneng batamai. Bagi percaya batamai. Haba endai kibor jong paman laweng no. Kaburam jong me kanting sain junam. Tuai bagi kecing jong kenjubili. Kan kersiu biang hangi ki pilgrim jong kecing kermen ya kecing angnut ya ketiar cingken show happening ai bagata kecu kecing kan pen sapriang ya kecing kemen bajing suh jong nong siu sipa jongi setelah kapercai shame boleh jongi berakerku junam kan long kaburam berkecing ro junam amen Kopa jungi kuba beneng kalau kuba teng jungi kan wan kahima jungi kalau kuman jungi agde kuba beneng toa yang minta kejimban jungi kepala kesni padona beri kajang jungi kumbang rumah kesni padona kami sekitar and better lagi amen kublai ko Maria kubda kejinai utrai kepala kia penangga kendai Belagar kaya usop pojong pau Jisu Maria Bakhuid kami jomble Tunda jinampok Mentala pojong nyami amen Kabrom Apa berkunun hamasim Bakhuid Umba kelalong hamba meningkong Ujung mentawat barabor Jinam la jinam amen Tongin yaduai Koblei me ubala mon Bangin yo binda Ha ube upu Padha kawe kakuri Tuai hangi ngi kerpad Bagin im a kata karukom Ba yandala penlong yangi kawe hau Chris Ngin siso da ka jingmen Na kabin da ka jing penim janga perte Dau Chris utrai jungi amen Utrai undon ringad bat pi Ringkad bat piro Ublei badan bod barun gerkuyapi uppa Badukun badamin simbakud amen Kilesuk ka mas kalawai Ni sewo iau blei. Mabar saus pak kentang. Jingkerku to teker hai. Jingai yang ipen slay. Jingkerku Bakhuid, kumbaralong hamba meningkong, kumjumenta, barabor, junam la junam, amen. En je rode draai, Jesus Christ. Junam la junam, amen.